Ubak Tito Starwal Khan, Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, ulaang, baka council kampat aya ka no objection certificate na kabenta ban sedang ya ka lentiral na tetilia sa bernihan. Kani gajing pancay ubak Tito Starwal Khan, kalong kongpong ya ka ba Menteri Ketenat Transport ka Sarkar Jela ubak Sniaw Balang Dhar, ubalakam baka council kala aya ka NOC na kabenta ka tay gajing temu. Ulaang magsiti ka bakhat do ban kentu ya ka council ban INOC kadai nado usnam arjar khatn rio Henry ka council ka yeng ha ka nongrem bakat nam INOC kat ba 4 don ka jinga bet lang nado kinong elam snong kinong elam hima bat baro ke baydon benta aku ban pensyai ha ka bede bat ka jingmi hakikot kubur ha ka bede bat ka statement ka ba I the minister jang ka transport beda ba kini ka railway line mene ka don nakikot kubor ba la ai kini ka headlines ba ka KHADC kala de ai ka NOC ban sna lentiral na po tetelia sa panihan te ngadon kum ni ban pensai kani ka scheme mo kani ka project na bantaban snai kani ka railway line na tarai ka de ka bla initiate na du kisnam kiba prapo way terter to di hadin balami kini kubur na kaliang kucunga ngala kendit namar balai ba hakani ka isi ka ba po ka cingelam kucungi ngimpat sumai kanu ka NOC habede bat ka lentira bat ngila kran syairu bana kaliang jungi ka district council ni yang scam hi bakat ba ngimpat yo ya ka jing menjur jongki klik nong sensar jongki pat ba jongka district ke jongi jongka area ke jongi ke bahap apa Khasi Hills Autonomous Council nginum la ban ai ke ni ke NOC den re ke belengo kalong ba mai i mene ba kami akilat sai ke board ya ke statement ke bala ai da i minister jongi sampai po assembly ban ong ba la ya dep yo NOC na po district council tengah kuat ban pensai yang ni ba nakaliang ke jonga kong CM mentasi ngala petlut ya ki records ki badan ki file ki badan pot district council kam simdon kanun ng ting INOC den lenga sikwa ban pensai pang ni kalong balik si haki snem shwa ka snem arajar khatlai namar haki tu ki por kanika acquisition ya ka jaka kimpat don kam ya kanun ng NOC na pot district council data anda la amen ya kanika Land Acquisition and Rehabilitation Resettlement Act mo kabangi ong Land Acquisition Act day hadin kata ba tanunu ka jing acquisition ya kajaka na ni ka jing sim jaka hapo uput usam ba day jong ka schedule area don kam ya ka NOC na po district council day kata ka bentana kaliang chonga ngamkwa ban kami namar ba prior to 2013 mo kapamut haswahi jongka 2013 kat bempat menteri kami kani ka ai lesi nakaliang ka sarkar kala ban sim jaka klaim da don kami ka consent jongka district council tinre nadu ka snem araja khalai terta ngala page lut ya record sparo bat ka jingpan ya ka consent na po district council na ka sarkar ka city ka bangiyo kadai khat saw khat ar khat sauterik banai ba khat ar jo ka stem araja khat rio kani ka correspondent ka baningkong do ka banakaliang ka sarkar kala tho sengi ka district council ban pan ya ka consent habede ba ka proposal for land acquisition in connection with the construction of goods approach road towards Bernihat railway station of Tetilia Bernihat railway line national project in Riboy district yakani hadu menta ngimpat ai kanunu ka consent bat kumjuru akas nem arajar khat nyo ke nakaliang under secretary naka state government la tho biang sangi ban ai ka consent ban ngani tu ifi bakidon hadu live ko nai teli ki reminder ki bangiyo mo live ko nai teli ki reminder ki bangiyo nakaliang ka state government habi dei bang ni ka kam dan rehadu mentah ngaku akan kansai ban nakaliang ka district council hi ngimpat ai kanunu ka concern la ni ka NOC hakabede bat ka
railway line kata ka di ka bang akwa ban pensai kedar kenang ba ki pat ba ki bi kini kubor na tagas ni kinnom sya yalam bakla na ni kinnom suku bakla ba nakaliang ka disukon sela de ai kan no ka NOC rekat ki record ki bangalap hadu bantahi kamtam haka pagani ka isi ngi kam ai rewat haki isi ki bar mensuaru ki ba nadu kasnam araja khatlai terter kam simdon kanu kacing ai ke NOC kata ka bang akwa kan pensai kenang ba ki pat ba ki nom suku ba ka koresponden ka bang yo ningkong ani po district council kadai hakasnam araja khat riu te ka bamut ba shwa ka araja khatlai mo ka bang ngimpat pat amen yang kini kalan acquisition act te hakata ka por le si shwa ka araja khatlai le si ka state government kala te ban acquire kan saka tenri hakta kapur kamut ka district council kampat don rule kan kampat don kanunu ka rule lani kanunu ka bor ka ban ai consent ban ai NOC Pero kamu reply pat ko may NOC na district council. em kata ting hapan panjing sai nakaliang jongirung hapan jing sai kata le si kala ban don ru ngim la ban tip tenri kat kum ki records ki bangadon hapo district council li kalong bangim pat ai kanunu NOC